Trubor nakaslem jong Nongtem Hima. Kalong kajing sarong ya ke Jylla berokaway hakabawi Samla na ke Jylla ubakerteng u ambasal cheran momin ulalong uwe ni Nongtem ki Tbit ban shimbenta hakari bat hakiwe pat kiri ke Pyrthei ru kumju haka ar praitrik jemang arja arpunri u ambasal ule ban shimbenta haka South Asian Symphony Foundation Youth Workshop and Concert arja arpunri ke ulalong ha Bengaluru Karnataka kani ke program ke walam yiki Samla ki Tbit haka put katam balawan shimentaru dikiru Tbit haka put katam haka Pyrthei ringkat ki dekhot bat kinong yalam ke South Asian Symphony Orchestra SASO u ambasal ulami ikhmat ya kathan shri lamingi ringkat bat katam sorin hana ningshan na Manipur boro arngut naki kilapen i ka saptam jongki ya kijingrwai western classical music bat ki orchestral yakni ka concert lependong ha KE Auditorium Christ University Central Campus ha Bengaluru batla temru ikijingtam bekentup ka Coriolan Overture bat ka piano concerto number 3 balat ho da Beethoven bat ka Leonore di Figaro jong Mozart haba penkut ya ka concert ka kinhun tam ka yo e ka jingro na kinong petkai na ka jingtbit jongki ha ka jingtam bat ka jingpen i ya ka kolshor ka we ni ka jingroi basa kan mau ha ka te ka janmiet ka long ka jingtam ya ka jingroi Tamil ka dingiri dingali kabalapan sengaw tanat shikat day kinong pet bat kinong sengap. Kumunong mi khmat ya ka Meghalaya u ambasal uday uway na kidukot nong seng bat u president ka Vienna Cultural Foundation bat ka artistic director of Vienna Academy. Ka jing sedang jung u ban sengaw tanat hakaput katem ka day na dua ba udang dan khat art snam karta dak ba sedang lingba ka gitar bat hadian ulalong kumunong tem bass haying mani. Ka jing ai tilut jung u haka music ka layalam yu shadu bon lit pentbit haki classical music bat ulit pentbit ru bantem violin ha Ernest Music School hakaba ulalong kumunong tem ubatbit bat kumju ru ulalong kumunong hikai batbit u ambasal hashwa ulatre ka kam sorkar hendrei ula eno ka kam sorkar bat rai ban pentbit haka music ulalit shimbenta ru ha London International Arts Festival bat ule trailang ru bat ka film production ha South Indian ulalong ru udukhat ka Bangalore String Ensemble bat ula shimbentaru haka television program Sarigamapa haka Colors TV. Ban pentbit shu yalade u ambasal ulalet yaka artistic diploma haka double bass ha Friedrich Gulda School of Music ha Vienna Austria haka ba ula yo ban shimbenta haka Rynsan bahe haka Pyrthei lingba ka jingtbit haka orchestra. Ka we ka jingjob jungu ka long dak ba yo ban shimbenta but ka Philharmonic University jong ka Vienna ha concert bala penong ban rakhe ka chingade ka India but ka Austria ka long house nam arja arpulai wa ambasal ul pen pauru e ka chingmu jong u ban wan phai byang shaka Jylla ban no asanyang na ka benta ban ai ka chinghi kai yaki Samla da ka bahikai ai jingmut penlong yaki concert but derap ban te yaki lat ki lenti na ka benta ki pateng ban wan jong ki nongput Nongtem na Meghalaya.
Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. He MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka shisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.